Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway Jong pi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Pada saus pangut ki Kynthei ki bidan hapo ka Shatri Jong ka Sinjok ki Kynthei Catholic Umsohlait Parish. Creation benta ka seminar ka Mother's Day hator ka phang ule isin a pateng la pateng. Ya kitu ki beting buram yau ya ka blasat na ka gospel Lucas lenong ka bening kong ka dekat ka basan pau. Hagari ka seminar bla jingkran do Reverend Father Hieronymus Linkhoi como resource person las dang na do ka singsa jan hakabalay shimbenta shidham diklay photli ki balang shnong bat kumba saus patam ki longkmi ki bahap hapo ko Umsohlait Parish hagapor jan me jong ka singsa jan tapin longpat sia ka jingkop roi choir bat ka balang shnong Umsohlait klayo ra ka nam la do kat ba ka balang shnong mau hati klawan ka kedan ka baar ba ka balang shnong pedeng nongrim klayo ka kedan ka balai. Lapan kut jika diga seminar daga jingrakhi jika Mother's Day hagas ngi ublay ka pusantri ujemang arajar pausan dau MLA ka mohati constituency ba Charles Marngar ringkar ke jinan lang Jong Parish Priest Reverend Father Michael Sun ki sister kinoilam nyam ba kinoilam ka Sinjuk ki Kynthei Catholic Parish Umsohlait. Ka Sinjuk lapan kut buramru iki shijur ki blakinjo iki jingdap san post nam haka jingat hok kintiu kurim Kinthop ikin rujur ki belakin jo ki jingdap apusan snam bat kum joru lapin ko buram yu Reverend Father Michael Sun budi spiritual director jong Sinjuk ki Kynthei Umsohlait Parish baru parish priest jong ka parish.